Vốn nghi kỳ rêu bạch ba nhằm tiếp ra phang kini ki jat account mo ki jingkin show na banta ka retirement la jong hynrei na du I bosu belas ngi hadu officer ba kamai di ki phau lak man kanar kila ban play ka ni ka ji artali ki jat account ngai kawai ka dei ka PPF account bat kawai ka dei ka NPS account ka ne ka PPF account ka dei ba fi hap kan show kan nu ka amount ro phila ban tham tamba phila ban sai pat ka pisa hadin khat san snam ngai phila ban sim nun ru halor jong ka ni ka account ngai ti plus kataru ka interest su fio ka bakam he mani kini ki normal saving account ngai ti ka tax su fio tax free ka ni PPF account ka best benefit lu ka dei ba phila ban kan show kat ba fi mon ngai fi kwa thap san spa na sia jar na silak na tangba ka limit ka dei tang adu silak sampho sisnam ngai ti kani ka NPS account pat kani ka participate haka market ken kani te phila ban phihap kan chowai hadu ndrpos nam kalom kenja retirement saving account ken ti da phila kan chowang tu ka interest su phio ka ba he te halas pat la dap ndrpos nam ka tu retirement chung fi kan 15 yang savi ken ti kini ki account ki bala sna hi da ka government musli ki bring kim tipra tama kani ka account ki bala pendan kam hi da ka government ni ken ti phila da fi kwa ban play kum kini ki jaj account ram phila ban lej haki banks jong fi phila ban ong gen baka kwa play ka PPF account na ni ka NPS account kit sa ban batai kham nia ya fi gen